Blei Trai Kynrad, ha kane ka miet, shuwa ba ngin nguh, ngin dem, ngin duwai, ngin kyrpad ïa me. Namar me long U Blei U Kpa uba don bor baroh. Me uba tip bad uba ïohi lut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki briew. Da ka jingïeit jingsbun jong me, me da me ri, me sumar sukher ïa ngi. Ngim lah khlem da ai nguh ai dem ïa me. Namar ngi tip skhem khlem ma me ngim long ei. Kumta ko Blei Trai Kynrad, ha la ki sngi, ha la ka jingim ka jong ngi, ha la ka rta ka jong ngi, ha la ka step, ha la ka miet, ha man ki jaka kaba ngi don, ngi duwai, ngi kyrpad ïa me, khnang ba men sngap men sngew ki jingkyrpad ki jingduwai jong ngi. To ai ba ki jingkyrpad ki jingduwai jong ngi kin long ki jingïohi ha khmat jong me. To pyni keiñ ha ngi ka lynti ka jong me katkum ka hukum ka jong me. Na kitab Phawar. To ngin duwai ha ka kyrteng Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Ka kitab Phawar na ka lynnong ba 24. Wat bishni ïa ki riewsniew, ne kwah ban ïalang bad ki. Namar ki jingmut jong ki ki thaw buit tang ban leh dakaid. Bad ki rmiang shyntur jong ki, ki kren tang shaphang ki kam sniew. Ki kren tang shaphang ki kam pynsniew. Da ka jingstad la tei ïa ka ïing. Da ka jingshemphang la pynskhem ïa ka. Da ka jingtip ïa ki kamra la pyndap. Da ki spah kordor la ba pynsngewbha. Uba stad u kham don bor ban ïa uba khlaiñ, bad uba don jingtip ban ïa u palwan. Namar da ka jingïalam ba stad phi lah ban ïeng ïaleh thma. Bad haba shibun kiba ïa ai buit phi ïoh jingjop. Ka jingstad ka kynjang eh ïa u bieit. Ha ka khyrdop um, um ang ïa la ka shyntur. Ha ka khyrdop um ang ïa la ka shyntur. Ïa uba nap tang ki buit sniew, yn ai kyrteng u riew kynroi. Ka buit leh na ka jingbieit ka long ka pap, bad ïa u riew kynshlei ki briew ki ijli. Lada phi leh tlot ha ka por jynjar, ka paw ba phim don bor ei ei. To pyllait ïa kito kiba shah ring sha ka jingïap. To leit khang ïa kiba ïaid kyrbeh ki kjat sha ka jingïap. Lada phi ong, hei, ngim shym tip te ïa kane, hato U Blei uba thew ïa ka dohnud um ïohi ïa kata? Hato uta uba ap dngong ïa ka mynsiem jong phi um tip ïa kata? Bad un ym ai nongkylliang ïa u briew katkum ka jingleh jong u? Ko khun, to bam ïa ka ngap namar ka long kaba bha, bad ka ngap kaba jreng na ka riew ka bang. To tip ba ka jingstad ka long kumne ha ka mynsiem jong phi. Lada phi ïoh ïa ka, yn sa don ka lawei, bad ka jingkyrmen jong phi kan ym sep ei. Wat ju ap siar kum u riewsniew ïa ka jaka shong uba hok. Wat ju ktah kti ïa ka ïing jong u. Wat la uba hok u kyllon hynñiew sien pynban u khie biang, hynrei ki riewsniew ki shah liem ha ka jingkordit. Wat ju kyrkoh haba kyllon u nongshun, ne wat leh kmen ha ka dohnud haba jynthut. Ïoh U Trai u ïohi ïa kata u sngewsih bad um bitar shuh ïa u. Wat leh ingkhong ïa ki riewsniew bad wat bishni ïa ki riew runar. Naba u riewsniew um don nong, naba u riewsniew um don nong shuh hadien, bad u riew runar un sa duh jait. Ko khun, to tieng burom ïa U Trai bad ïa u syiem, bad wat ju tam sneng ïa ki. Naba ka saja na ki kan wan kynsan, bad ei ba tip ka saja aïu phin ngat na uno uno na ki. Ka bynta kaba saw, kiwei pat ki jingong ki riewstad. Sa kine shuh ki jingong jong ki riewstad. Haba bishar kan ym ju bha ban leh shiliang. Uba ong ïa uba sniew, phi long uba lui lui, un shah tim ha ki briew, un shah kynshi ha ki jaitbynriew. Hynrei kiba mai ïa ki riewsniew kin hun mynsiem bad kin ïoh jingkyrkhu na halor lade. U doh ïa ki rmiang shyntur, jar uba ai ka jubab kaba dei. Pynkhreh ïa la ka kam shabar, tayar baroh katba phi donkam ha lyngkha. Nangta sa shna ïa la ka ïing. Wat ju ïeng sakhi khlem daw pyrshah ïa la u para marjan. Wat thok da ki rmiang shyntur. Wat ong, ngan sa leh ïa u kumba u leh ïa nga. Ngan sa ñiew markylliang ïa u kat kaba u leh. Nga la ïaid ha lyngkha jong u jaituh, ha bri waiñ jong u riew khlem jabieng. Ha peit la sanyum da ki shiah, ka khyndew la sop syiur da ki lang skuiñ. Sa ka kynroh ruh ka la twa. Kumta katba nga peit nga pyrkhat, katba nga ïai peit nga ïoh jinghikai. Thiah khyndiat shuh samthiah de khyndiat. Kli kti pynjah thait shiphang arphang, bad ka jingduk kan hiar halor jong phi kum u nonglute, bad ka jingkyrduh kum uba kieng atiar. Bad ka jingkyrduh kum uba kieng atiar. Kane ka jutang jong U Blei, kane ka ktien jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Nga mane ïa me ko Blei jong nga bad nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Nga sngewnguh ïa me namar ba me la thaw ïa nga bad pynlong ïa nga u Khristan. Ban sumar ïa nga mynne sngi, to map ïa nga kiba sniew la leh kane ka sngi. Lada nga la leh ïa i kiba bha, to pdiang sngewbha ïa ka. To sumar ïa nga ba dang ïohthiah, to pyllait ïa nga na ka jingsniew baroh. Ka jingaiei jong me kan long bad nga barabor, kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor jong nga. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingaiei, U Trai u bad me, khuid ban pdeng kynthei, ba la khuid ïa u soh kpoh jong u Kpa u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai mynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ko Angel U Blei, ko nongïada jong nga, ïa me ko jingïeit jong U Kpa baroh khlam, ka la ai ha nga ka pynshai sumar, to ïalam synshar ïa nga. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom junom. Amen. Ko Kynrad, to ai ïa ngi ka jingnang jingstad bad ka jingshemphang, khnang ba ngin duh blah ban leh ïa kaba bha ha ka jingim jong ngi. Te shuwa ba ngin pynwai ïa kane ka jingpynlong jingrwai mynta ka miet. Te ko Blei Trai Kynrad, ïa kiei kiei baroh kiba ngi shaniah met bad mynsiem tang ha me. To pyllait ïa ngi na kiei kiei ki saiteh saikhum jong ka jingdum, na ka jingshah ïalam bakla ha ki bor jong ka jingdum, bad da ka jingshah ïalam bakla ka jingïathok para briew, lane da kaba ngi shah pynshoi har har rukom ban klet ïa me ko Blei. Te kumta ko Blei Trai Kynrad, ïa kiei kiei baroh kiba ngi leh ngi kam, ngi ngeit ïa kiei kiei ki jingleh ki jingkam ki jong ngi kat ba la shah hikai ïa ngi. Hynrei ym ba ngin mane ïa u briew, hynrei ngin mane tang ïa me hi ko Blei. Ïa kane baroh ngi pan ha ka kyrteng jong U Blei U Kpa ba ha bneng. Amen. Ko dohnud khuid tam Jisu, sngewsih ïa ngi. Ko Maria ko nongïalam Khristan, duwai mynta jong ngi. Kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngi ïaroh ïa U Blei junom junom.